la ban lemon tadir da kan ma ba kan ni ko we bangang kwan pusutu ime Mr. kon sama perton song sto ngang si ong ime Mr. kon sama perton song am men sayu ka power jong baden ro todong tang bala cisngi arfu artarik am phi madu perston bat kon sama am sapen i ka jing klan jong phi sapen i kata ka jing klan jong phi kata sorkar MDA jong phi sapen i dikwa ban ya perlu am ban ya tar ban ya kar kita ginong penbe kita kisan sinong kita ki rang ba sinong i ba penbe bang i ay no si ay ram kita kim terekam ra namar phi phimdan maloi ra phi madu perston phi korot sama phimdan maloi ra ha ka game ba shisha jong ka jai ben riu nyutrap lada ka district council Kamdon Bor kin sapet ha ka arpo artarik mo pej ka arpo artarik lada ka district council Kamdon Bor Kamdon Bor don ikhtiar ha ka arpo artarik ngahi badeng don todong nangkong hi ngan sayang coach ngan berat no tie pot district council sto ngam keren benya kata ka isi ke badan pot district council tang ba ka ke jingle jong phi madu preston tersong bat korot sang ma kamut ba pikwa ban yu roj ya kabor ke ikhtiar jong ka district council tiala da ngimla ban yami pajba haka arfo artarik ngang sayat lang khoj no nang me na mut pran hang thi district council ngan law lang khoj ala de ngan phong apa district council ngan sabret district council sto ngan sayat lang khoj ala de tang wat kem yanga wat pristom yanga namar ba kumba phile chalu ma PM tikwa banile kai game bat ki pajba jong jala jungi lada ka district council Kamdon Bor Kamdon Bor kodon ikhtiar tikwa ban siklai ingi tikwa ban penbasla ingi tiket kenma bahai ka en kane ke bangang lakren nang ne ne yodo ngan mi betang pasuda nang ne mot tran ngan le ya pot sungsel ngan bret ya jonga ha pot sungsel ngan sayat long khoj na pot sungsel banon thai hang ne kamera jonga ha po yodo das ngotho bahai kata wajule kai bat nai le kam kai kita terbaru khoj ki ba phi panchai social media bang yo NOC pio NOC nak pelang jong no mano ba kham crowbor lain yang kad sukun sel ban pej hapo sik sidul dei ma phi kata sorkar jela ba phi le don bor ba phi siklai ma phi ngang ong anta namal ba kila maham palat ki kentei menne ngamut ban pelat ekstensi handrai babun ki bai patonjonga ki on nai tim si shu nang si ong be tang katai sapet ka arfar tarik phi mestar korat sangma bat tun song dei bangin ngin dawa no ik bai election ru sapet ha ka arfar tarik nai kok thanra nai sarong thanra nai sngo bahe nai sngo meng nai sngo kraure tang babun ki pulit tang babun ki spy ki sipai ki nong yada jong nai sngo shan thanra tang bang ngin ong ipi ha ka sngi arpo atarik hi ngin sarai kumbarai hapo Nepal ngin sa slit long khoj ru ya phi mestar korot sama bat mestar kon person tersong til satep ta por la tang yap wei ubriu jong tang kata ku baro khoj kini sorkar MDA badan sorkar MDA ngin slit long khoj ya PM ngin nom pensyai phi ban song hak ri la jungi hadu kata ngangala ban ong ipi ngin slit long khoj PM ngin slit long khoj PM da phi pan mak ro lia ngasi ipi lia hak ta por phi sapet bat phi sa snotho ba ki pajba kejala jungi kim dei ki ba bit lia kum ba bit ma phi ki MLA ki sorkar MDA nak ta kadau anta lia Bangkok challenge khlew ngim pep lia tu bersan jong ya me nei me ki ya bon kat ngut tang bala dengi khliat ngut ngin pen khlem ya sorkar jong me bat hadu mentangi la kapsor ya kad sukursil ngangan ong ime ni kapsor suai kad sukursil ba men nomla ban lemon mentan ni kwa penjuk kabor kad sukursil ri men sem jong apa deng todok so sorkar jela ngin kini no name menta arfar tarik ngin kini no na ka assembly ka ba me shong so arfar tarik ngin kini no name ka ba election kalajan pia ki ne me ki ngim tep sang ba da ki pajba ka bri trap men sayui
kata kasur jong me hadu kan no ka klan kabuj arsat jong me hadu kan no ka klan kabuj depo dor jong me hadu kan no ka klan kan no ki kan no ka san jong me don ngimtep tang ba arfo artari ka de ka rai ke jong i ngin slit lang khoj ya me star korat samar ba pertun tosong ngin sul khoj ya me sto nak tara waju ak angel waju ak sim waju ak kanrat waju ak blay hakani ka perthei jala mekhlaya ngin slit lang khoj ya me star kanrat sangma bat pertun tosong ngin slit lang khoj ya me arfo artari nokot bo mame kitop kiman bar khoj tang bangin slit lang khoj ya me yap uwei udukot jong kajai tru jong me am jong ni ken abang ngingin persya da kalenti ka basok lada uwei hak jing ya ki jong kajai tru jong yap am kumbayap Nepal yap uwei ngin slit lang khoj ifi bar khoj ibadan ng surga MDM ngin slit lang khoj nokot lia ngin thau da kawei pat ngin pela penkelai kene surga jela kum ka dorbar snong lia ngin penkelai kene surga jela em kum ka dorbar snong lem ka jing menjor jong ki babun balang men nomla ban le mon teder ta kan ma ba kan ni ko we bangang aku am sutu ime mister kon sama pertun song so ngang si ong ime mister kon sama pertun song am men sayu iya ka power jong baden do todong bar ki pada ka bri trap nyau phok ndai hajar ngut ki subscriber jong am ngade youtuber ngamde uta corruption master lia kumalong men sayu iya arfar tarik am sayu iya ngan mi kum uru pat ba tang ba mame nam don chu ak chukilia da anta kinong kersan jongam kin mi be bar khot nyam kentui pi bar khot le pi e chi sha yang ngau badeng dok trong am na du kam sem ko donut jong pi bagi subscribe yang ngadu nya pu kandai hajar ngot di subscriber jonga baratam bar khot ya ka nyup kandai hajar ruan pi bar khot wan lot ranti ngin yami ar pu kandai o ar fu artari am la shisgi ngin mir ti am ngin slit lang khoj no ya kani sarkar MDM ngin slit lang khoj no kumba slit hapo Nepal am bar khoj ke jile arsap joki ngin pen khoj ya ka to jing sniu no ka jabing joki ngin khore na phang ar par tarik nestar konos ma preson tersang listen to me I request you lia listen to me I am badeng sedang I am YouTuber lia listen to me dari bang kalas bangkat arliang dari bantar ngintarno bangin ya pia arliang ban pengkelam Manipur ke jalan Meghalaya lia da anta ngin pengkelam Manipur be kin sasgo tho kata kapor lia ngin pengkelam Manipur nokot kadno fiskam ne fiskam pigitok besani NPP tang bangi bando ik kena siap tetot bandoi kena siap tetot ngan kel bar khoj nga antat lia nang takadaw ngong mestar ko sama preston song to kren ka bamedon menta tang badla le mangi pajbaam sapet mi othia me pet adelhi ni Mumbai ni nong no men pet am banon phai jala jong telia kalong ba e to aduk no niat na sun Minia na pertainya antat wat pendom karet nang terang nga si omi pi pien sayu i ya kaman sim sisa jong ki kon kabrin trap bangi mendot ya kado siap om de tang na kabenta ka jong jong mesimet ba men benda ya kado siap jong ilia mede man ngau tho bai kata tang kini kemtian kudai sibon kudai siar mo